Kani gede ko All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasan jana kimat bakong san jong ka khubor. U President dari India Ramnath Kovind ulasam ye ka khusnam Pradhan Mantri Rashtriya Bal Puraskar 2008 ho shaki khna kari ki bala yo nam ha ki benta ba pher. Onam dan jing ta ki kam jung ka perthai Meghalaya wala da pentri kam ka in line permit ha ka jala ong usambut menteri ramba uba Preston Song. Sedang Menteri Kam ke Sarkar India ia ke skim Beti Bachao Beti Padhao. Bat ia kendua ke kenun mikmat jong ke Japan, bat Menteri ke Sarkar India bani peli jumut harur ki kam metrelang hapdeng kini ki ari ban kenti we kari India. Ki kubor ki babnya. U Presiden kari India Ramnath Kovind nin gesni ula ai ke jeng penkup buram da ka khusnam Pradhan Mantri Rashtriya Bal Puraskar 2008 ho ha Rashtrapati Bhavan ye ke khna kari India ki bala yo jingjop kerpang ha ki benta ba pher ki bukan thop ye ki jingshem ye ki but thamai ha ka liang ka art bat galariti ha ka sports ha ki kam shlur ba ki be unong ai kubor jong ko All India Radio ye tho ba ar ko armut ki khna kila sha jit bani opdiang ye ka khusnam National Bravery Award bat kila yo opdiang ye ka ni ka khusnam no president kari India ki jingpin kre na ka benta ka jing rakhi ka Republic Day ka banyo puwe jong kari menta usnem kila ya chaprang ya ka ni gasni Gari India kala rakhi ban kenau buram ya kesni ke basdang ban pentri kam ya kariti sensyar jong kari kata ka atun ritri uklalung kot khat kendai spasan po kebelang ko sni sakan mau kebela penlong ya kari India kari sensyar pat ba kebala lui Hami kahalia ya kejeng rakhi bahe du ya ke Republic Day ke banyu puwe jong kari on penlong Hamadan Pulu Shillong ki jing pen kre ban pen pu pen pieng ya kani kejeng rakhi gila ya chakmat ha ka ba ya ka lama lai rong jong kari on pen her Hamadan Pulu da ulat ke jela Menteri kena ke Sarkar Pedeng ubadi kimi ke Tenat Culture and Tourism Pralat Singh Patel ula pelat bat ba ya ke jingtim halor ke jingki ki beri ki bana bari ki bawan syakari India ha unai wing bo no opera jung senam arajar kat kandai habainu jor bat ki arbanai ki bakhat du jung senam arajar kat pra halor kani ke jingki ki nongwan jung ka na bari upatel doong ba menteri ramba du jung jongi Narendra Modi ulong unong kitin sim halor kani ke benta ke bala khring ki beri na keleng ke perthai ban wan India Upatel lo ongru ba kejungwan kinong jungok kai ha Mahabalipuram kabaj Don Hajan Chennai ha Tamil Nadu kalakio dalai pusana ke Shispa hadian ba menteri rong badu ula pediang subha ya kejungwan jung presiden ke China Xi Jinping bat susu uni menteri lo ong ba watla kila don kijung thot akasuk kesan hadian kejung pendu pendam ia ke artikel lais ba nyopo ha Jammu bat Kashmir hadian ke rajung ke Supreme Court ke Bayede ke Ram Temple bat ru hadian ke jung penlong an ya ke Citizenship Amendment Act wala kata ke jung wan jung kinong jungok kai na bari kala kiu irat ha kesnam arajar kat kendai ki jung ken na katna tourism ha kari ia thu ba kala don ke jung kiu irat ha ka kam jungok kai perthai wat hadian ba khandai teligiri jong ka perthai kila mana ya lagi nong song ban let sabari menteri ramba do kari Narendra Modi unyasa milik sembok perkhat bat ki pa nong India ki ba hapok kari bat ki badan sabar la kari lembaga program Man Ki Baat ke Banten Snow lembaga All India Radio ke art military mata ubenai kani ke program ke bajuan sisin ci benai lembaga All India Radio ke sini ublei ke bakhat du jong man la ubenai kandai ke benta ke bandri puwe jong ka barabori kani ke program jupen snow pat ba ke por khat we bejimen stem handai ke Man Ki Baat ke banung kong jong news nem ke ha ba ke sini ke bakerpang jong kari kata ke art military uklalung kon ke bedai ke Republic Day kaba menteri ramba do ula ong ba lengba ke Twitter bat ula khot sobha ye ki pat ba kini sam lang ye lagi san perkhat halor ki mat ki bakat kum jung sno jong ki da ka baki phone ha u number iwe pranot not iwe new pranot not lani ki la ban pha da ka jung tho lengba ka namu app open forum ni ha ka mygov.in kani ka khubor kawan sapina ka All India Radio Shillong. Usambut menteri ramba ka Meghalaya uba Preston Song
ula krens kem baki kam jungo kai perthai haga jela kinam sakta walada la pentre kam ke inline permit ni ka ILP haga jela uba tun song ula kren ni kani haga be de ka jin kren CEO jong niti ayok u Amitabh Kant kat bakum ke jung yo I ke jung sungo ke jung u ba ke jela Meghalaya kan nong ko ni ke jela kari ka bakiu irat aka kam jungo kai ni ke tourism hakini ki sau san snem ki banwan haba ong ba umenjur pura ba ka jing kren jung CEO ka niti ayok u ba tun song lo ong ba ka sarkar Meghalaya kan sheme baro ki lat lenti bat ki sinjam ki ban khmi ba ka tna tourism kanam sakta bat ula pentik naru ba on yada ya ke jinglong jingman kan rai jong ki trai muluk jong ke jela ka sarkar India kala pentre kam ya ke skim beti bachao beti parhao da ke jingtmu ban job ya ke jing ka be de ba ke jing hiar ha ke jing khai ki kun kan thei ka jing thmu ko kong san jong ke skim ka long ban khang lat ke jing new Shillong ha preng ki kin thei bi ki shin rang bat halor ke jing penyap ni pendu no I kun balapun la da ide kun kan thei ya ke ni skim la plat ban ba do menteri rang ba du kari Narendra Modi ha ka bakum ke ni ke sngi ha ka snong Panipat ha Haryana ha usnam arajar khat san ha ka ba Modi ula ong ba ka long ko badan kam kerki ban khang lat ke jing ki ha ka jing bam ya biang shu ha ka jing don ki khna kan thei ba khna shin rang ka bakta ya ka bha kamian jong ke imlang sa lang ka kanun mi khmat ka bha po ka jing yalam jong nong kitin siem ka Japan u Santoshi Suzuki kalai kendu yo menteri ke sarkar India Jitendra Singh New Delhi nin ke singi bad hakni ji kendu le kren halor kimat ki bun jan ki be de ke ji trelang apreng kari India bad ke Japan kala be tengka ha ki bun tli ki project ki be de ke jing Beijing China ka than de lam mingi jong kari India ki be kun thop ke jing kenti ko dan ya ke shibunta jong ko surok ba Aizol Toipang ka baha ba ka National Highway Sanpusao ka bajrong lai spa nyu pu kilometer ya ka bala pentre da ke jing kersan ke Japan International Cooperation Agency JICA ha ke jing lut ke bapalat nri hajar si spa klur tengka ha ka lien ki kam kanti ya ki kam klau bat ki jing don jong ki ke Japan kala ai ke jing trelang bat ki jela kari ki bukan thop ke Tripura Sikkim bat Nagaland bat shen kan sakneru ke jing trelang bat ke jela Meghalaya u Dr. Jitendra Singh ula ong ba ha ka bede ba ke jing trelang bat ke Japan da ka jing tre kam jong sarkar India po ka jing lam jong menteri rang badu Narendra Modi on sala ban peniar su iki kam tre lang hapdeng ke Japan ba ke India sa seki wede ki benta bat ki jaka kari ka election siteng samoy na ka benta ka shuki MDC jong ka Arpunri Langren constituency jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kanong ha ka arpu pratri urumpang bat ka jingyo ki vote kanong ha ka laitri ulber lahab ban penung biang ya ke jingjit nong mi khmat ko MDC na ka Arpunri Langren constituency na ka da ko jing khlat no jung MDC jong ka te ka constituency uba nasar marwen ha ka arpu pratri ubnai risau arhar khat kandai uba na ka seng United Democratic Party haba pentip ya kani hadian bawai ke jing lang jong ko menteri jong ko sarkar nen ka si usembut menteri ramba ka jela uba preston tun song ulo ong ba ka jing penmi ya ka thup kerteng kinong thap vote kan long ha ka arpu pratri ulan kot arjar arpho ulo ong ru ba katari ba khaddu ban ujor ne kam halor ke jing mi kerteng kan long ha ka khat artar urempang bat ka jing pen bet halor ki kam ba ki jing ujor kan long ha ka khat lai tereng kata ka si ke bobot ya ka tarik ban penlong ya ka election siteng samoy an penbena ha ka khanyu tari urempang arjar arpho bat ka tarik ka bakhat du ban thap kerteng ha ka lempung ya aireng kan long ha ka khat khandai tari urempang haswa ka por lai beji janmit ngan ong deng tu ka deputy commissioner juga East Khasi district ka kong mat seudor wanong bri ka penbenai ka jing mana dik yan ha ka district ha ka arpun tari ukala lengkot ka belong ka sngi rakhi ya ka Republic Day juga di India kat tu ni ka khubor lakot ka belawan supi na ka All India Radio Shillong